break patching iba bring se sen pat ngi wan ban dam ngunu akshat phu chme rai kana ke jus ne ke jung ke jung bla chme rai kana bang yi obne rum lang kum se sen pat ene ke yeng bang tang chme rai kana ha ko bi ban shong si po rai kana man hi yo ban talang ki babon ki ban tang ki ba yo bat kum chu ki ban yo ba sa ni shakri na por rai kana kham dan ba ka khien ke jong me ke bo shakri jong me um sing na po ban sam ban chung ki bang ngai bo man sem jong me rai ka un kan ya la lut hangi wei pu wei atrai kan bang bangin min en ji shakri ngi mi ki jing thak bi thama atrai ki jing wich par khachi ki jing jing atrai ka ban mi en sai ngi hani ka sla khando atrai kan ngai ngor mi dai jing gar khu ga ma the ngi atrai kan ha jing em jing ka ma si atrai ka ki jan kam ba ro atrai kan ya ka me ka ba mi en sai ngi khando atrai kan jor ni ma ta ki jing khu ki ba bon ma the ngi atrai kan khndiat ngi wan man ai shaka kam kap kan tang jame atrai kan ki bai bai no jor atrai kan bagi jengker khu ki jong me atrai kana ki ba thle bala ban matai atrai kana ban penir kat atrai atrai kana khndian nge wan man ai atrai kana tu sim tu pen tang ki atrai kana ba hanu no ban ta ban panan kam ya ka atrai kana ba kan long ban pania re ka gospel le ka hima ka jong me atrai kana haki ban ta ki ba bon atrai kham dam shikini commission atrai kana ba ki mesim ki ba khor ki ba bon atrai ki ba bon balen atrai kana ki bam batip ki ma ban mat eme kumjur itu kepala pai dia ni kiba cengai dan mea try kan kini wan mat bagi jing tam mai try kan ke jing panem pan hakam sema try kan manwan pai pa cha cha tik na kor bich me try cha cha jing em ko kumjuk kan kan ko mal ail ma khu jong Jesus Christ try kan nomor ba man ko ir sem kan chot ndre ba ko ba ko man sem kan ya man ma ke jing me ko ail ma khu jong Jesus Christ kumjur ki por na sa jeng baro jong ni sakri IT jalan sem ko jong try kan Kaburam ngi joras mi ngi doy ni bro dem Jesus Christ amen Tahani kapor ngila polis wak sigoy ke benta jong jing sikri jong you play ban yo snap ban men skor ayu play don plan update jong ting ba jong kapor te shwa bangin yo ban snap ya ka tin jong play an khat ye ka praise and worship team jong ka balang an ai kat tu kan ni jing ruai ngas ngos kam Jesu ulong jonga abangi berkat bangi pusan wat tangi ni sikentian jonga ni kecing ruai katno ka ai bor bat ai mensi mengi bah padang kita kecing ya ledi jongi kum kibriu ya kita kecing kecing jongi kani kecing ruai kapan kan mangi ba ujisu dan hangtai udan rengkat bangi ujisu ulong jonga bat jongpi ujisu ong ba Jesu uang kai ukam kentiang ni bangiru ngilong kijang u hani kapor ngini yang lang ngini ruai lang kani kajing ruai hakaman yaro ayuk kerteng kajing u kom si benta ngini ruai lang kajing ruai kapa laispa prabu pra ngas ngos kam Jesu ulong jonga akaburong blay ngayo matpa jingpen dem layo banjing sius pa das nampak belasan yang
Yaro nong ben Kan padang Bentana benda Bentana Yaro nong ben Kan padang Ala ai ilot Ngasyang slopa Jingmen van yos no Din basawa Hapon ng bensin Layay benda Bentana benda Bentana wai Yaro nong ben Kan padang Bentana benda Bentana Yaro nong ben Dan padang Lala ay ilot Nas no subjay Batu ng ben Vams ko kuslay Bentana yay up Shining natin Nasyantang sila Tangkasinjin Bentana benda Bentana Yaro nong ben Kan padang Bentana benda Bentana Yaro nong ben Kan padang Bentana benda Bentana benda Bentana wai Yaro nong ben Kan padang Bentana benda Bentana wai Yaro nong ben Kan padang Orang sisian Yaro nong ben Yaro nong ben Kan padang Ngalakot jengmon Ban but yu Jisu Ngalakot jengmon Ban but yu Jisu Ngalakot jengmon Ban but yu Jisu Nganom padi Nganom padi Orang saja sih yang aku coba Ngalakot jengmon Ban but yu Jisu Ngalakot
bertengan ino ya ditrangan ngarong pagi Rồi thăm giao sẽ xin phân thay ngang đi rồi Này ngang đi nó Ya thiên ca ngang Bertengan ino Ya thiên ca ngang Bertengan ino Ya thiên ca ngang Nganong pagi Nganong pagi Ngin pelbenabang sa isin ngalaku jingmon Ngalaku jingmon Banbut yu Jisu Ngalaku jingmon Banbut yu Jisu Ngalaku jingmon Banbut yu Jisu Nganong pagi Nganong pagi Nabenta borom jong play amen Sunga bawa Yesus Do blend gerku ya ka praise and worship team jang ka balang ka banagawe ka sing blay shagoi pan ki ai ni jing rai pan hamen sim banra ya ki men sim ki jang blay na gerku ya pi ki kun samla jang ka balang pastor ki teman pesan ki jang ki dekat ke komiti balang ki long kami ki long kpa ki kon samla kin thai bachin rang but ki hep ki barit la dan shim ne ka kabu banai ku blai pi wei ha ka teng ka em ka teng ka bam ju sha jap ka jong try ban no prem jangi Jesus Christ Shibentaru shim ne ka kaburu banai ku blai Ipi kiri dukat jang ka balang kepala pila tunrong ya kan ka kam nong sarai hangi ki khat wengut ki benang sudah dap sisnam tik tam sitio pila tunrong ki jingkit ka jingkir pat ka long ba phin yai kan ma yangi baru nong sarai bagian nang la bantre pendat ka kam ka ba ublay ula siya ni hangi to banya bu agi jing duai ki jong pi ka mamal la kasi ba ublay un kersan boring nai ya ka met ka ba kwat ba khia bagian nang la ban pentulun ya ka kam ki ba bun serta hapo ba ka jong ka balang tiga bentah ini poin nasi bentah nak tin ke jong play kabang adan ban jeslok hakan ni kenok pai jong ni kesengi kalong naga stiu pol sekinon Galatia kalau nak kebasan kat ba ar pu ar ba kren spang ki kendai teli ki so jong man sim ki bangi tip hai ni kendai teli ki so jong man sim vei ngan sim tang yo wei so ba tau long so baning kong bolang wa kren spang ka jing i te kum ning i wan se gi ngo jong play ni wan ringkat ba ni ka jing i jong ni yo play ma ka jing rai ba spa no kwei bang Yesus tna ban rai kong nga i ka yeng jong mi ba shong ka puram play jing kemen hai mani palat song ba pi te kum ning i wan na ka wei ka sing trai se kwei pat ka sing trai bang i anu kiu se ka yeng ka jong play karena ye ka ba play ru kwa yang
qua ingin bangin dan yang ni so jong muslim ke jing i bangin i ban shakri you play bangin i ban kiu shakri yin ke bakan tang ke jong play ko i ga tayo shakwi pa na wai wala ngi longa balaru in one shakri jing seng ya duna ba kam tamagi mit balang mit sejai tu kam ta ai ba ke jing i kan yo jaga ki dono ki jong i hagi ben sim ki jong i bangin one shakri yin ke jong play namar hang ni ngin yo ma kum belang yo snoru akal jong ki jing dwai pala dwai hang ni ngin yo ma ya ke jing kemen kum ta ai bu ni so jong mun sim belang ke jing i kan dan ha ka jing im ki jong i ka ba kum ki bangai ni dan kam kan pau ya ke jing i ki jong i play ta ka bangi kiu ki yin jong play ta ka bangi shakri ha ni wan kum ni na ko ke tayo shi ko wai pan dari kum ngalo ang dak smat bangi i you play namar de play wala i shuayangi tangi puli na ka sti baning kong jong yan des nong basa kat khat mak na bish phoke thu i play u la i shuayangi tikum ta mangiru ni dan kam bangen dan kan ke jing i ki jong i ya la play jong i wa pelong ngi kum ni kum ba ngi long tengah yang hang ni ro swa ban plak ma jong pi we và cái live post nem cái ba la lệ nọ cái chim cái trong cái lòng và im ring cắt bơ cái bát thề ya ring cắt bơ cái bát thề im hay cái chim sum pha cho cái bát thề vậy nghe ai ngồi yêu play pan và cái chim ít ba cái trong play cái bác pelong yang ngah kum ni kum bang along mangal yo ban yeng cái jaka kan tang cái trong play ban play ya cái chim ít ba cái trong bola iya hadu kata ta apa pelong yang kum ni kumba kalau mentah tinggal kan mau apa itu kan yo nis number line kan bahkan riwang bau beliau lah kata kai partai kan bau lah itu no elok pun malah kamar bau ru banget yu om jatsu renjo ai kicing om chukut dekat setiap pol ru shakin nong room nomor san ru kat pra rei blai upin isna yala ka jong ka jing i singi ha ka bangi dang long ki bap u kres ula yap yapli yangi dekata ka de ka jing i ba ka jong blai bo i ha du ka tak tai ni long in nong pop ila jangai na blai ru blai udang i ini hakapor baraka ya ka piang ula pha ya lau jong phun Jesus Christ na ka banta ki pop ki jong ti kan ni yong ka tien ngri ka agi pe love la ni ka ta unconditional love ka jing e ki jong play ka balang pala dam la ban tho om dan kun don bo i yang ya ha du ka ta bat kum ta kwa pat yang a kwa ru yang ni bangiru kum ki khun ki jong bangin i ju dan tu ke jing ki jong bangin ken ma ban i ju ni play ubala i chuai ni tiki para bangi bi ju nga ayu play ukwa nanga ban pi kum ki khun ki jong play tiki ken ma bangi si play ka school pen power beli kecing kelum juga hukum kebaang men i you try ba play jong mi da ka do nu jong mi baro bad da men sim jong mi baro bad da ka jingmut jong mi baro mengilam si Matius nong ba puar dengan dia ka ba play kwa yang abet ingi ma kecing i ka senang no play kwa yang aning kong banyak hilang baru. Bangin i ju da ke dono, da ke mensim pada ke jimut cungi baru. Kau maklum sekmat bangi wan kau ni segera ke ying ke cong play ingat bangi wan da ke mensim bangi i ju play da ke dono da ke mensim pada ke jimut cepat cungi baru. Dikum tahu play kuah yang kuah ini bangin dan kena ke jingi
bau blay la ning kongi kuharu yang kuharu ingi bangin ju daga dono daga mensim bad daga jing perkat jing paro te bangi phairu segi riu krau hapo ka bible ru ni shem baru sibun ki riu krau hapo ka bible ki ba ju blay nadu ka dono nadu ka mensim nadu ka jing perkat jing paro bangi kenmaru yo wena ki sekri ki jong blay David mangim juklat yu David wala sakri yu blay nadu ba udang kena hadu ba nakenjo saka jinglong sim uni ula yu blay hadu ka tatna nadu ka donot nadu ka mensim nadu ka jmuch perkat ka jong ini kan mauru kumno ba lala ban lim yo tau jayan lan yu urat ba jong Filistia Goliat baru ong kumno habu lek sung ni Filistia lang ini kintin kabangi siam hau Samuel na nang makhanyo khat ba sausan nga tinga wan sami ha ka teng utra ki pa blake pa ya pom ki Israel ken ya uba la kren beng ta de David uba ha ka jimut perkat chung dan blake ha ka donut ku chung don blake lek sung ni rat ba lek sung ni Goliat bolong nong suon jong play wakran ben you play late the no late the man sim jaga jingit ba tip uni play uba ye wat uni play uba sakri uni play uba ye ju un dan kat kum tang i ba David lala ban pinlim yo mi rat ba kumangile tip om tang daga om daga nungin nuki tiar yapon tang daga jingkas pasat ma lawan pilim nama udon uble ubau i uba nagadu kadonu dadu kamensin uni uble ubaya dan ringkat bad tikumta upen paru ya kata ha uni Goliat keren play bau sekri play ubau i upitar usla ya Goliat nama ba ulong bakran beng play David tu ulong sakri ble da kadon da kamastim krani dikintin hau ni Goliat bat kum taru lala ban penlim ya ni Goliat tingkan maru sepangu Daniel ru ba sakri ble na da kadon na da kamastim kejumut berkacu dan sakri nang wai umra nare dan tangkawai bakal talong ban i jublay dekat donut baro dekat mensim baro dekat jimut baro tinggi mah bayu Daniel tu baju jam duai lai sin sisngi tinggi puli Daniel nong ban kiu dekat baning kong ter hadu bar punyo ke tu ingi ba Daniel la ban dan krem kisting la sabrat krem kisting blay jum Daniel ubau sakri una duga donut na duga mensim jimut berkat ulat dan ringkat batu wan hap teng kani kecik ke ba ulat de benit kendu mereka aingo yu blay ru ba lingba ka jing im ru blay jong Daniel ke jing im ke ba Daniel im ban sakri yu blay na duga donut na duga mensim ke jong kala penlong pat buat yu sim Darius on kala wat kitu ki basun yu dan yang itu bah kilasa berat sekarang kisting tekum tangi iya ni bah indan kam abangi iya ju blay dekat download dekat mensim ada kejemut jam berkat kejengin baru blay un ya ring kat bang hoingin abangi iya blay ni lah bani kentu jeng tunjuk babun kom blay ti udan hasenta ada hajan jengi namar bangi iya ju blay ru iya jengi tekum ta ini ay iu daga donut daga mensim daga jimut ke jangi blay jangi ubangi i unum ino ingi daleleru daga so daga bentabaar jong ketu jing hukum ko men iu paramarjan jong me komba nyaladi men iu paramarjan jong me komba nyaladi te paramarjan ne hai kat kam thau than tangi itu ki bangi sa mar senda ye di marjan ye le para marjan hang ne ka thoru ya itu ki ba
ngim itu ngim tip ya gateng changki ngim tip ya gating changki ngim nang gating gatli changki kita rui kinong ki paramarjan ki changki kita kilong kita ki paramarjan ki changki badan kam ya kata ka jing i ki changki ba ila manom ba kom ka kata action love lani ka jing i ki bang pen pa da ki kam ki changki mangi puli kum kan uksangi puli sang ka parsi ka chang u nong samaria ba ba wangi shema ga gospel jung lukas nomos po nodu ga khat ba absan ter dola pinyo tingi yang tu ki bala ja ha ga ba tu u de ben ya na jerusalem si jericho la de ben sha luti la de ben sha peling khoi la sha bom la sha sho tingi yang tu ya u lingdo nrei ngisi iba u lingdo ula ya be ula ya kerru syarut nanti u lebiru ula ya nanta ula kerno syarut nanti nrei weu kenja samaria kat bau dang lek jing lek ula poi hadu hau te ha bau la iu ula snous nei bat ula wan u bat ula spanyu de jing jing snam chu ula the ya ko umpiang bat kuman ti ula bui u halor umra chung hi bat ula walam yu sya ke yeng basa bat ula sumar yu ti hakabala syaya ko un salik no la sei no artin ka bat ai how try yeng basa ba ula hu tu sumar yu bat ke ai ru ba men penut tam nga ondang on pai ngan siupat yami kata tak di paramarjan jungi no samaria ba lingdo ulibi ya ker kimpet setia ya ta bala syasho bala shaluti bala mensa bala mongga met depan kini ya ker bro anu lingdo ngitip libi ngitip kini gila ya ker kimpet setia new no samaria ba Esi umi tu ini ubriu, tip ini ubriu, rei, mula lei, ban yarap yu, ban sespanya kita kijemong kijemu, ban om tangkat tahan rei, ban kit yu, ha umrah cung lan, kada cung yu, ban yalam, yu syakan kijeng besar, ban, ulah di menlit no lah kijeng lebih, kum tahu lah, ong yu tu. Trying bahasa pun baik paham, skmi paham. Walau air bisa atingkan mata, uang lada kam dapru ngan sawan ngan sesiupat yami. Dikata dalam paramarjan jungi dan sibun ibadan kam ya kata kecing kejongi yaki. Kumta kum kikun kijong play. Kidan sibun ki paramarjan kumalang mene sekemat. Bangim sutu keting keteli, kibang dena kan cat bendri kejangi. Reki dana pedeng kecing kidana pedeng kecing duk, kidana pedeng kecing kerdu, kidana pedeng kecing pang, kidana pedeng kecing hitam. Aduh banis neki, tete manga mangi balong kita kinong bur kejong Yesus. Bangin long manga mangi kita kinong samaria babah, kiba dah kecing Keloy banyarap ya kita ibadan kami kejiran kata kalau ba ublay ubla i jingi ko harming hanga hangi bangin don kata jing i bagi laban i ya kita kiba dan kami kejing i kejangi ke action love bangi om bangin le dekat kam i dekat kam kejangi ru sya kita ibadan kami ya kejing i kejangi kejing rap kejangi tekumta long kita kiba dan kata kecing i habangi i ju blai kemat ikan paru ya kan kecing i kejangi syaki we kibadan kam te habangi pai pan sikini kisingi jongi mentah
ni iba ke jing i kelanang duna ke jing im ke jong ni la duna ke ta ke jing i re tu ngin ken ma ba blei ula i jing i puar ba ngin dan ke jing i ke ban su thit ha ke jing im ke jong i kumau jisuru juang ha ke jing tu khana ke jong halor dom la ne sermon on the mount wangi tip ha Matthias nong basan wang tu i ki nong shun jong pi bat tu ker khuru ki ba tim ye pi to le bha ye ki ba shun ye pi to du wairu na ka bata ki ba le ni ye pi bat le ben ru ye pi ba pin yo long ki khun pa jong pi upa happening tao jisu kai yang a ningkong mau kai yang oh habu keren aku tu sermon on the mount ki pai ba ki bangwan man ngap yu om bangin de dan kita ka cing bangin i ki nong sun ngin i kita ki ba tim ngin i kita ki ba isi ngi ngin dwairu na kam ta jong ki nang ba ngin yo long kita ki khun jong play ba na pening ta ka ba jisu kai halor dom ui kairu yang ui kairu yang bangin dan kan ni kami sim jong kecing i andai ku mangala ong cikmat ba kecing i kelanang kriat gini ki sengi bagi por ki jong i menta ni i tang ni kita ki bi i yang ngim i shu ya kita ki ba shu ni ngim ju ka ma chru ban dwairu na menta jong ki ni ka tin ka jong pe jisu yu jai ba bangin dan yang ni so sim pulang ke jing i ni de ban la ban i kita kiba shun kiba isi kiba le sniu kiba kren sniu yang ni kata kan long in yo pat kai ba pin yo long ki khun ku pa jong pi i ba hap ning kata ba in yo long pat kita ki khun jong ku pa jong i ba ning kata kan long ga bang dan kam tam ha ki di sngi ba ki por ki jong i ba menta ba kecing i kalau nang man kriap tu kan ikan petkan mau yang aning tong ba yang hilang ba blei la i yang tak kecing i blei ke chung ke ba i yang ina do bam chukut to a ba ngiru ngin dan kan kata kecing i ba ngilaban i ya kita kiba tim kiba le sniu la ni kren sniu ba le ben kiba nyo ben yang tambah on nang ilaban le kunta in yo kan man ong ban long khun pa juni ba bening ta ka ben kamat wa lai ba kalang ka jing i bom jukut ublei ya ki brio mangila polis kamat ba blei la i kata ka pertai ka ba lai tino ilang khun mala kamar wei bo ei ru bangai on om chat shu re un yo ya ka jing bom ju ta ka diga plan ka jong blei nam ta changa nam ta chungi blei ulong blei ba i yang ki brio ba ka ching i jong blei ka long yang ki brio bangin yo ya kata ka ching ke ba pam chukut ha ba ro ngi la long ki nong pop don ba hak hem don chu wei ong pol sakin nong rum nong ba lai to ka ba sipo kum bala tho am don ba hak em am don wei ru dekat ba arpulai dekat pun kan mau ini ba namar baro kila le pop bat kila do le nei ya ka buram ke jong play na ba yang hanin kong along nong pop kum ngala apply pi life hus na ben sha la em ha ka pop ngala phai len dat no play ngala ya len dat no play le ke chi ke jong play ka long hadu ka ta pen phai pat ya ka chi im ke jong ba along kom ni kum ngala men ta di tang da ke chi ba jong le ha ngi long ki nong pop la do la nei ko prom jong play ring ayu pa yo play ba khon jong Jesus Christ ba la pha ska ne ka thai ka lang pan pen em pat ya ka men sim ki jong ba pen em ka jong long do jong long pop ki jong ni ayu sha ki jing ba jong play na kam tau khon jong Jesus Christ pan pen ya suk pat yang ni ba du play te kom kena kusaha bangi puliru
ya ketika mengijutip siapang utu pun sarong obria bagi lapan semner gospel Lukas nere kat wei ter tu pa badan angut kun senrang ubana ubahapo na paling jengki wang ko pa ai no ekap ha ke janga ban le sang pertena tu pa ubam ko aban persosi kun ula ai no ya ta pa haung kun ba kampo tengah puli pian dan ubah kampo ti naki ula hau pa jung ko pa tu ai hanga ya ke benta ke bahap yang nak ke ai badan tiu la pen bentai haki ya ke jing im tiu lech shari becngai pan hang tau la pen serwa ya ke benta jung badole sarang auria ke bala jang itu la jaga nem sniu bat ula hapan bam ru da ke jing bam sniang tingi ya ni uni hampo ubala penserwa bala penut put ya kespa ke jong pa ke bala jala jaga nem sniu hak takati ti ulakan mau bahaying pa chunga tang sakri ki bam pha nga si hang ni ha sam sniang adan ngaban bam da kini kijing bam sniang ti kani galapan kendit yo ong da long sabak kumno ru ngan lik phai no shalai pa ngan lik phai no shalai ye ti nang ta ula yeng jat ban ula kut chimut ban lik phai pa shalau pa ti kai bala jangi untuk ngal ni pulia ko Lukas no no khatsan itu ni haban rei habau dang ngai ru pa jung u layu iyo u ban u las ngosen bat u lamare ula demru ha rendang jung bat u layai do yo tadi pa jung kedo ha ni kumangil ya snow itu kana sang ni ka parsi sang ni kun serong auria ubala penserwa ke por bla im ringkat bani ke bla im ha ke jing so pha jang ka bla ya auria bla jangai na ka yeng ke jong pa re ha ba hap ke ring studio bla ban bam da ke jing bam jong kisnya kin de nang ta wong ki sakri yeng pa ki bam po hu pai ngasi hang ni kum ta la pelong yu bo un kela ka mot bat bon li pai pat sila ka jong ka yeng te hang tung yi ba u pa u ba up ki len ti bai lanu ni khon wan pai up ki len ti lanu ni khon jong wan pai le ha ha we ka si ula wa li pai pa pa ro na jangai la i bo tai ula wan du khon janga bat kum tau lamare mri subuh sia la sumare pa ban li budop li piam yau ni khon ubalawan pai pan ba la ni do i ta long ba la long ru ya ta ka jing khawai ha ta ka yi to ngin nyai kam pal sista te hang ta la pelong ke jing khawai te pa la da ka jing ban ke ba kra ba ni khon ulan pai pan te ka ni ban i ya ka jing i ke jong ni pa ru ya lau jong khon i thap ben sim i handu ka ta te kan no tam u pa jong i u pa neng u i yanga u i yangi i nong pop ki ba chat ki marem e ka badan kam hang ni ka lang yanga ni kam bangin kala ka mamut in pai su play jonga u play jongi u ba play badap tang da ka chi i ploy ban priam u play ban dup ni la dangi pai pan su u ta du play jang ka chi i kwa yanga ni kam kwa yangi ru bangin kala ka mamut in pai su u play u kedere lu jongi sang ti ban priam ni dup ni abagi pai su te kum taru kedan kam yang pengen kelang mun hoi ni em ha kan ke te ya ja ka
ringkap bagi pertai ringi ngin nam penserti empat jadi ringkap bagi pertai lesi yo ngidan bagi dan ringkap bagi pertai tu ngin lang ki kelak bangun in pai su play jungi ulang badap dak jingi sne hidup ini yaya lampat ini ting bagi singi bagi por baro tu play badap dak jingi up yang iru bangin haidin nang ni pertai bagi no iki jinglong jong ni pertai bahat ngin kelak kumbala ong sikmat bam dan we baro angila lepop ngila du ya ka porong bujung tai kedan kam yang bagin kelak kamot ta bentar ke besar tinggi i mangi ya u naba ula i shua yangi tekesti paling kong you anis nom besar kat kena tu ai bagani ka jing i you play kan yai ku soi ha ka jing im ke jonga ha ka jing im ke jongi man la ka sni bangi la ru ban tentri kami ni ke jing i ke play i yangi bangi rungin ton ka ta ka jing i bangin i you dah kaman sim dah ka donu dah ka jing much perkat jing wat ta ai ba ni usok jong ni men sim bulang ke jing i un yo jaka ken aki donu ki men sim jong i bangin yo ban yai sa slam ban jing i ke bangin dan wa ong ka city wall baning kong sikinong ko ren nong khalai mi khadi kan ni ka city ru ka love letter la ka city jong ke jing i pol kan mai kinong ko ren ru kan mangau yang kan mai ngi ru bang dan ni usok ka jing i ni dai ban la ban long ki bai ya slam ki bales bun abang dan kan ka jing i ngimpi hun ngim nam le sarong il di ngim long ki ba meng ngim nam le klamakor ngim wa tang ki la ka jong hi ane ban khi bitar ne ba kan bitar kata ban le bom hok nrei ke kemen bat ke jing sisa to jai sha jam ke baro ka kemen ke baro ka sha ke baro ka jing kanam do no lanu ru nrei ki dan ki jing tu pa an sapendam no ki lagi dan ki tli kin sawai no laga dan ke jing tip kan sadam no te kum ta ka yai sa ke jing kemen bat ke jing i kini lai nrei ke ba kham kong san na kini long ke jing i kham kong san long ka jing i to ai bu blai punyo angi ya kani ke jing i bagin la ning kong ya shwa ban i ju blai hati bagin la nang ban i ju blai daga donut daga men sim daga jing berkat jing baro Belain pencet gua pada ini bagi lawan. Kita kita bersyukur, kita kita isti, ya kita kita keren ben, kita nyau ben, kita le ben yang ini nama bau takam sok jom musim udan agak cing ucang nama bangi ju play, baru ini bangin dan kata cing ke bahapo kecang bagi lawan kan ya kita itu kumbang play ulah yang ini. Tu blay ngurku yang dikicipin ke mau paling kuat naga ketin ke jong blay punyo ahi yang ni kecing i ba kan yai kersoi ha kecing ke jong i man la kesni man la kepor kenang bangin beri ke pe ini in i bangi long da shisha kita ki nong but ki jong Jesus Christ ki bau so jong kecing i udan ha kecing ke jong i tu blend kurku ke kena kecing pen ma kecing selak baling kat na ketin ke im kecong u blay na bentar ke buram kecong amen tang ila poisi ke ba bentar jong nuai no ini kecing sekri kecong u blay te shua bangin penuai kecing sekri ngasoban ai ku blay saksi simpat ya iba David Cassidy balai lami agak polis dang bantu
Wai blay nang berkui berku ya ba ya rang ba balang cengi ba dan pegenteng bala bentuai pin kentang nam tak cing ayu nang berkui ki ushers ba nak we sing blay shkui pa sing blay ki ba pendap ikani ke benta ba kamram be chonki to blay nang ya berku ya ke praise and worship team jang ke balang nak we ke por shkui pa ho blay berku lang ini iwei badan akan ke ying ke jong play jong ke jing ye play jong ke jing so kon ya lampat ingin nang ni sikmat bangin dan yang ni so jong ke jing ye ha ke jing ke jong ingin penwai no ya ke jing sakri ke jong ye play kan ke no pha jong ke sing da ke bangin ye wai lang ya ke jing wai ke ba nriu pu nriu jing wai ke ba nriu pu nriu jing ye utrai jing ye ju jisu trai nga ding na shirkai ban sha ban sis ma kamen sim junga don bala ban ong jing ye jungu bam la ban ong jing ye jungu bam la ban ong jing ye ju jisu trai nga don bala ban ong hadin kan ke jing rai ngan so ba ban kerpari pastor ba i jungi pastor eling score ban in bu lingkon ke jing dwai ke baro ke bangila pendam but when pelai tu ini tak kejeng berku penuai. Jing yi yu ji sutra ading puna shirkei ban sha ban sius pagamen sim jonga don bala ban om jing yi jong ban om jing yi jong bam la ban om jing yi yu ji sutra yanga don bala ban om jing go seek tang bahula sha bahula pon pan yat sha baju nom im ngala don bala ban om jing yi jong bam la ban om jing yi jong bam la ban om jing yi lu ji sutra yana don bala ban om jing su bayo nala utrai bau yasan hak manulay kahok kasnam bakor laslay don bala ban om jing yi jong bam la ban om
Jing su ba la jing ting ba ban jing ger men skem da la wan don ba la ban on jing yi jong u bam la ban on jing yi jong u bam la ban on jing yi u ji su tra ya nga don ba la ban on Kukpa jongi ubaha peneng kumne pat lingwan ko por ngam anggo ime naman tak ni jing syakri bagi jing mani ke jongi yame akan ngano pais ngi pat khamtam lelam ngi do man sim khoj ujang me dua min pendai ni banta baro ngila pendap kini ke jing ruai ke jing duai pada khubor mali asol mak syakri ujang mer kendan banta man penrem ye ke jongi hamehi pat khamtam ni khubor ka ba khat ingi mangi deban mat ke jing ke jongi im ke jongi ri jing ke jong me par ke im ke jongi ngilaman pat ikiwe ke bangi kendo ye sham man lagasni pat kumjor ke jing ke jong me im ke jongi pat ngilaman job ya kani ka pertehi barokoi berku jok syakri jawi tu masan bi jri ai khubor hakni kano phais ngi nai panan kam i hang do hang nuru hagi kam jong kapalang pat shunu ru berku i ke yang kesam ke jong iru hi barokoi bakum ne bawai tu pelat padingi dikru blai ke jong ngin bi kum ning ani phai hi yang kesam ke jong ngin kat ru kita ke jong ku kita bukan sai kecang me, patu ai kecang kita biang kecang try Jesus Christ, kecik bah kecang ublei ukpa, rengkar kecang selak kecang musim berkot, kini nebut pat ngi iwi bedan hakan yang kopor, rengkar kuai palang kecang me hang ni, bagi pai runget ke syakri, balik wan kuai kecang me ban keleng selak pertai, dan mata tabam cukur ruhi, amen.